Blei pi baro ngi pediang subhai pi biang sashisin na ka Jingiaseng khana balang Presbyterian Nongthymmai sha kani ka program Wan Khynnah to Iaroh. Pat ngi khot subhai pi baro ki hep ki baret ki balaban pedingi na yeng na sem ki jong pi bapinya snok tilang bat ngi shipor ling ba ini Jingiaseng ki balingkot. Kani kasengi utrai kasengi Sunday ka bynta kasengi kalong ka bakam kerpang banya ki wei padde pite bale kalong ka bakam special banya ki wei ki sengi Sunday atau mono bala banya tu nga bale nga try mapi badon hayeng pila jubab shat de ho ad menta kasengi baro asatlak si perthai baro asatlak ka perthai ni rakhe ka kumka Easter Sunday nganget bon na pi kan mau kumno hakipor ba minchwa hakipor badang long normal ba ngi sha ke dang step per nga banyo ban lejbe shaki sunrise service ki jongi pikan mau nem mdon kam ban ke pen kersewi mei pa filaya ke hi dang step ban lejbe shaki sunrise service man la ki Easter Sunday nei te hakane ka sengi ngi rakhe kerpang ban ngi kan mau ya ka jing mi pat ka jong Jesus Christ belang ko U Blei ka jing mi pat ka jong na ki bayap to hakani ka por shwa bangin ya chakmat tong ni pendam lang ha ka jing duai ko pa jong yu ba beneng ni wan hajan jong me hakani ka stem but ni ai ngo me try ba mila don kat bat ni hakani ka teo bar ko we try ni ai ngo me nam ta ki jing kar khu ba mila the ki jing em ka jong ni kerpang ngi ai ngo me try ba milong U Blei u ba yangi but me long U Blei try u bam chu sha job try but ni sngo comment but ni sngo shngan ba mila job try ki baro mila job ki nong shun ki jong me mila job ya ka jing yap hi ru try kan nan but hakani ka sngi ngi wan ra ki jing ai ngo ki jong ni shame try kan nan but ni sngo comment try kan nan ba me dang em hado ki ni ki pormenta try sngo ba don lem kan bat ni hakani ka service ka jong ni baro shi sngi ya ki program ki prepare try ya rap yangi kerkhu ki jingpule dang ki jingduai pat ya ka jinghikai hakani ka step kumjuh ma bengi ki pop klat ki rengkang ki babon ya kini barong ipa na kerteng bethiang tame Jesus Christ nong pen emujongi amen te hakani ka por ngenyo sngo ya ka jingpule dang bat duai na I never lean dora mauri Syam belong ke jingduai tong ini lejak tu katnya nak Ktien U Blei nampuli na Lucas kal nong ka ba arpsak ka dakot ka ba ningkong adu onrio tiha kasngi ningkong katayo habakan sa syai berngut kila lecha kata ka jingtap kidara ya ki jing ibi ya ki ba kila ya pynkhreh bat ki la shem ba ka pentelon no ya umau na kata ka jingtap haba kila episode hapo te kem shem ya kamet jong u Jisu uba utrai kala jate haba kidang ya khuslai shapang kane hakmi ru arngut kirang ba kila yeng hajan jong ki ha ka jan ko ba phnai li tekat ba kila ya shep tiang but kila ya pendam ya laki khamat shakendo kila ong haki balai piwat ya uba em hapdeng ki bayap dan hangi hendrai ulami pat to ya kan mau kumnu ula ong hapi men ba udang dan ha galilala tong pendam jingduai ko kapa jingi ba ning ni angu ime ba medang ai ngi knik step pangin yo ban shakri yame kham tam knik singi ka bakraw ko milami pat na ka bayap isngungu pa me iet ngi hadu katni ko try Jisu ni twai ko try ba men don rengkat bat ngi kham tam ha kani ka program to kerkhu ngi pati rap ngi ngin long ki khana ki bakungu bat ki ba iet bat chap tiang me bat to wat no ngi hadu ka bakut kani ka jing shikri jingi namar kini paro ni pan ha ka kerteng Jisu amen mentapat tong nyarwai lang ya ko ka jingrwai ka ban riu spa riu nong ya lam jingrwai ide I carry meka mauro bat di walam bha khar kongon Long ki ken na ba
Hakani kapor nginyo sngaw ya iway I special number. Ban ay hangi da I eshwa zeke shadap. Tong nginya sngaw. While the world looks upon me as I struggle along, and they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing, how I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, have a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. I know I'm not wealthy, and these clothes, they're not new, and I don't have much money, but Lord, I have you, and that's all that matters, though the world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, have a good place to sleep. There's food on my table, shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Shwa bangin yo sngaw ya ka jinghikai na ka Ktien ka jong U Blei. To nginya pet nginya puli lendet ya ini in memory verse iba pila banyo I haki screen ki jong pi. Ya ka memory verse ane do khot ban puli lendet hakani ka step. La shim na ka shithi ka baning kong u Paul u apostol sha ki nong korin le nong ka bakhat san da khot ka balai hado sao. Ki Ktien ki ba ong kumni. Ba u Chris u layap namar ki pop ki jong ni kat kum ki jingtho. Bad bala tap ya u. Bad bala pin mi pat ya uru. Ha ka balai sngi kat bakum ki jingtho. Tong nya puli biang sa sin puli lang bat nga kasithi ka baning kong u Paul u apostol sha ki nong korin kalanong kapakat san takot balai hadoba sao. Ba u Chris ulayap namar ki pop ki jong ni kat bakum ki jingtho.
bat bala tep ya u, bat bala pin mi pat ya u, ru ha ka balai sngi kat bakum ki jingthok. To ngangai philai pule lang reng kat bat nga na yeng ki jong phi. Di hakani ka por donginya sngap khendiat ke ai baga ktien ka jong U Blei ka don man kren hangi hakani ka step. Minta kadai ka ayom per em. Kat syabab hipet piyo I ka jing itanat jong ka sun beneng ka jing ipo ipeng jong ka may mariang de. Pindayat kai la segito na pi badan pelau hayeng pinyo I. Kat no ka jing itanat ka pelau I may pa jong pi bagi po ki sentiw ki pen itanat ndai ka yeng ka sem pengan pen I pi hakni ka por. Pati kini ki sentiw ki bangabat. Kat no ba kanu kajing itiang ban pet yakin day kajing itanat kajong kini kisentiw laka day laka long haka rong kajong ki laka long haka rukam wandur ki jong isla jong kisla kanu kajing ihon ban pet yakini ki sentiw day de haka kum kani ka por per em pen I kat chapa pi pai ki sentiw ki bahar rukam ki po pat ki pen itanat yaka may mariang hi barok kawai. Henry hadian kato kat ne benai nja ayu ya kini kisentiw kan ne abet kajing itanat jong ki kan ne abet kum ne em hadian kato kat ne benai nja ayu kini kisla kin sedang ban ran dai karong kajong kini kat ni kajing po kajing ipo jong kini kisentiw hadian kato kat ne por kin kani karong kajong ki kan sakela belat no nangta kini ki sla kini ki petals kin sa ring ndai pat suki kin sa hap no pat hakwei ka singi kini ki sentiw kin sa yap no pengen ai nuksai pi pe unne tang na pi pet ya ka dur jong u pi tho de sentiw ayu dei u tiu kulap ndai u rose ka don ka por ha ka ba u itanat bha uda pho bha kini ki sla ki da jerngam ban rei ja ayu mentapet ulas dang ban yap stam kat to kan ne por le kini ki petals ki jong u kin sa hap kini ki sla jong u du kin sa kala kin sa dumrong bat kin sa hap no hinde Henry ladaya unne ujo usenti ubalayap uban sayap nde yuni ujentang jong u lada pilek thong biang hapo ka khendo bat pi up kat to kan ne por seja ayu sashi sen unne usentiu un sakhe embyang un sa itanat kani ko rong gojong u kan sa sao biang kumjuh long minshwa kini ki kini ki sla ki jong u kin sakhe embyang unnam yap barok she unnam ne hakajing yap hakajing long pot kumne dei un sakhe embyang la khamtam e la dapi ai tikna man ka singi dei pi sumar sukher bha unsa po biang sa shisin kane ka long ka jingpula jong ka may mariang ka jong ni de ka ni ka bang ong menta ka don jing day ayu pat ka Easter Sunday dai ka bangi ka kubor ki bang ka bangila ban yo ban shim na ka jing long jong kini kisintiw baki em ki po shipor nang ta ki sayap bat ki sakhe em biang Pitap ara jar sinam menchwa ya ukonu jong U Blei u Jisu Kris la sa'nar pna halor uding ndai nang tapat deja ayu u yap no u Jisu Kris ukonu jong U Blei u bangi baro ngi mane ndai u yap no la tep ya u Henry u klem ne haka jingyap haka singi kabalai u Jisu u mi pat kumba uni usentiu un sakhe embyang u Jisu hakasingi kabalai u kem mi pat na kibayap ka jingyap kam la ban te lakam ya u Jisu te hakane ka por per em pendayat kai shabar pendia I ya ka jing itanat ki jong ki sentiu kumno baki be hakale kumno baki sla ki jong ki kernga hakale makwa ya pi ban ken mau ya kani ka kamba ka bakraw ka baja hajar sinam minshwa ba ukon ujong U Blei u Jisu Kris mi pat na kibayap balu em hado minta te hakani ka por tong nya pet yakini gidur pat nginya phai din
8,000 senem menshwa. Nginya pet ya ki jingjia, ki bajia. Ya ka basa nar phna ya ujisu. But ki jingjia ki bawan jia hadian kata. But kumno ba umi pat biang. Ha, dia kan ni ka portong nginya pet ya kini kidur kan. Ha kata kamit. Uway na kisenran ki jong ujisu. Ujudas. Ulawalam ya upad ba babon ban kem ya ujisu. Kilawan rengkat bat ki wadlam bat ki deng do ru. Ujudas ula deno ya ujisu ha uta upad bhur. Uda ong. Ya ubangan do utate long mau to phin kem ya u. La kem ya ujisu bat laya lam ya u syakayeng urang ba lingdo. Bat kita men besan bat kinong tho de. Te kita ki rangba lingdo bat ka dor bar baro kilayawad ka sakhi persha ya ujisu ban yo penyap ya u. Henry kim shem daw ruem kumta. Haba kumta laya lampat no ya ujisu syayeng upilat. Bat day hangta baki pajba bon belen ki perta. Sa narpna ya u. Ya u Jisu la sa narpna ha Golgotha. Ktien U Blei ka yathu yangi. Ba anda la dap hinreu baje. Kalalong dom ha kata ka ribaro. Hado ka ba kendai baje. Ti hamar ka ba kendai baje. U Jisu ula ai no ya ka mensim bad ulayap. Kinong bod ki jong ujisu da ka jingyam pat do not kila penhiar ya ka met jong ujisu na lor uding. Bad habala penhiar no ya u. La sob la span ya u. Da ki jan linen bani. Kila bo ya u ha ka jingtep. Ya ka balashna ha umau siang. La pentelun ya umau ha ka jingkang kata ka jingtep. Te kamari ka nong Magdala, bat kamari ka kami u Jacob, kilaya kami, hang no balabo ya u. Teha kasengi nengkong jong katayaw, kamari ka nong Magdala, kalalet min step, haba kadangdom siya kata ka jingtep, bat kalayo i balara no ya umaw na kata ka jingtep, bat baka jingtep, kalalong tili. Onda kumta, te kawan pet banyathu ha kisinran jong u, kaong. Kilaya shimno ya utray na kata ka jingtep, bat ngimtep hangno kilaya bo ya u. Kita kisinran ki mare, sya ka jingtep balabo ya u Jisu. Bat anda kila jengo syapo ka jingtep, kila kami, bat kilayo iya kita ki jan lenen balabo. Badya ke rumal ke beladon halor ke kli jong u. Henry ke met ke jong u kam shim don hangta. Da ke jing sngaw lengo bat bam sngaw thu. Ki sinran ki ya let pai no pat shalayeng. Henry ke mari kalayeng syabar kata ke jing tep bat kadayam. Ke sngaw si bat ke syap ting rude. U Jisu ulalong u Nongthymmai pat u paralok u jongka. Day u Jisu bala penkhia ya ka. Bat nado baka itho ya u Jisu. Ka jingim ka jongka kala kela bak labak. Tihaba kalayo iya ka jingtep batli. Kala dap da ka jingkuslay bat syapting. Ba syano kiara ya ka med u kinrat jongka. Hapedeng ka jingkul mar jengmut ka jongka, kayo iya arngot ki angel haki jan balik. Kita ki angel ki ong haka. Kubriw, balay payam. Kaya thu haki, naba kilaya shimno ya utray jonga, bad ngamtip siya kilaya bo ya u. Kamari kayam pat donot haba kaya thu ya kani. Kapay din, pat kayo ya u Jisu ba udayeng. Henry na marba kasngaw si kam shim ito satya ya u ba uday u Jisu. U Jisu laong haka
Ko kabreo balay payam, yano pawat. Kamari kam ito satya ba uday u Jisu hi ubakali kane ka jingkali yaka. Kadang mud ba uday unong sumar keper, ubalakin ria no ya kamet ka jong u Jisu. Kakali hau, ko kenrad, ladala ba no mame ya u. Toya toya nga, hang no melabo ya u. U Jisu ang haka, wa Mary. Pat hangta la ple ya kikmat kamari, pat kalakin de thread banyo i, pat day u Jisu hi peleng ubayang hakmat jongka. Kala dem ngon hakmat u Jisu, pat ka perta, ko nonghikai. Ki umat ngausi jongka, kila kela no ki umat jengkemen. Ba u Jisu syemyap, hinrei une udang bat uyeng ukren hakmat jongka. Te hebarin, pila ban mudur ya kane ka jingjia ka bapela, ka bampan jujia menno ruah ka history jong ka pertai. Ba ubreu ubayam, imbiang sa sisin. Henry u Jisu, uday ukon jong U Blei. Bad ka jingya bro kam la bante la kam ya u. Hakas ngi Friday, hakas ngi God Friday. Kinong shon ki jong u Jisu ki risa. U syaitan u le kemen namar ba ki perkat ba o ngila penyap ya ukon U Blei. Kila risa ki perkat ngila job. Ngila job namar bakat di ukon u jong U Blei ngila la ban sanar pana bat ulayap. Ndai. Henry pause ja ayu ya utu umau uba tap yak tu ke jingtap ke jong u Jisu la pin kelon pat u Jisu umi na ke jingtap kum ubayap Henry kum ubadang hiken sho ke ja ayu berkat kat no ke jingkemen jong ki nong bot ki jong u Jisu ka jing sngosi ka jongki kala sya ka jing kemen kamari ka keme ka jong u Jisu nang ta kani kamari ka nong Magdala ya ka ba u Jisu la penkhia ringkat bat bon ki bai padai ki breu ki ba u Jisu la le ki kamba ki ba pher ha ka jing ka jongki ka jing sngosi ka jongki kala sya ka jing kemen dai ka jing yam sngosi ka jongki ha ka sngi Friday baki mot ba uniu try jongki ula yap kala sya ka jing yam ki umat jong ka jing kemen namarba U Blei jong yu Jisu Kris udang yap udang pat ha do kini ki por pementaru ngidang la ban keren ya u ngila ban dua ya u pat u Jisu udang le hi ki kamba ki bapher ha ka jing ka jongi namar katakin ko he ni rakhe ya kanika Easter Sunday ban pin ken mau ba U Blei u jongi uba ngi mane ulong U Blei uba shisha bar ulong U Blei uba job lot ya ki ai barok pat lahaba pingej bat piduai ha u Jisu ha ubadai shisha ukon jong U Blei pilong kinong job te katno ka kalong ka kubor ka bahan dai pat ka badap jeng kemen yang hilang barok te nakabenta ko buram ko jong U Blei amen te hakani ka por an aya pi ko wai ka assignment ngej barok pi sngot nat banya draw banya paint dai tengah kuat IP ban pendon kam ya ka jingmut dor ka jong pi ya ki imagination ka jong pi but hato draw ya ka jingtap ka bathli draw ya ka jingtap ka bathli ha ka ba u Jisu don sho namar ba ulami pat te tong nya pet pat ya ki assignments ki ba phila submit ha kani ka tayo ka pala dap
Hakani ka por ngin yarwai lang ya ka chorus ka bakhat sao. O Iaroh U Blei bula penem yanga ngate dalakti ukne bula penem yanga pat kumta nga ijau nganang kam ijau ha akhir kasni ngan yang hak majomu ngan yai Iaroh yau ha akhir kasni ngan yang hak majomu ngan yai Iaroh yau Nginya pen wai no hakani ka por da ka bangin ong lang ya ka jingduai utrai to U Blei undon kat lang bat phi bat ki bayeng ki basem ki jong phi unang yai sumaria phi haki nang ai bor phi ru haki jingpule puthi ki jong phi bat ba ka phin le ka jingkhu ka jong U Blei kan yai bot lem bat phi ti hani ka por to ngi ong lang ya ka jingduai utrai ko pa jong yu ba beneng long ba khoi ki karteng ka jong me Wan Khynnah ka jong me long kamon ka jong me hakhendo kumba beneng to ai ngi mata ka jing bam ka jong ngi ka bala ka si to mabringi kringkang ki jong ngi kumba ngi ru ngi map ya ki beles newengi to wajal lamingi shi ki jing pen shairu hinoi sumaringi nak besneo na ba jong me long Khynnah ka bor bat ka buram ru hala kerta amen bat hapa wai no to ai baka jingai ay Jesus Christ ka jing ej ba U Blei pa ukpa lemrangkat bat ka jing yaslok mensi makhoi kinilai ha uwe kinyai ne yai sa lemrangkat bat ni bat ki bangai keleng satlak perthai nadu menta shi ki arta ba amen